Menteri Katanat Cooperation ka Sarkar Jala uba coming one amban ha ka khatsau tarik nai wing ulapli ya ka jingra khi 70th All India Cooperative Week Hamos em Shangpung West Giant Hills District ha ka ba ula kentu khamtam ya ki samla baki dei ban phai khmat shaki kamla jong na ka banta ban kentiu ya ka yo ka kat bat ka roi ka par ya ka ne ka jingra khi bala penlong halor ka man. Role of cooperative marketing in India, a $5 trillion economy and sustainable development goals. Kabala penlong da katanat cooperation haringkat ka jingat reilang bat ka Meghalaya Cooperative Apex Bank, Rural Finance Shillong, but Meghalaya Livelihoods and Access to Markets Projects, MEGLAM of Meghalaya Basin Management Agency, MBMA. Kajing ya mirjing mut bakongsan jong kani kasingi kalong halor kapang recent developments in cooperatives. Habakaran ha kajing lang uba ambon ulapan paru halor kajing kongsan ban klan ya ki kam ya trailang na kabanta ban kentiu ya kayo kakat bat karoy kapar. Ula kenturu ya ki rukhat bakin ya shimbanta shirham na kabanta ban pentre kam bahaya ki project bala kershan da ka sarkar ban ay mansim na kabanta ban long kinong sing kam sing jam la jong. Nalor kata Menteri ulapan seluruh ya ki kemi ki kapa kumju ya ki samla wat kam wat jam bakin penlet jingmut ki kamla jong ha ka jaka jong ki kam sarkar. Haba kedau halor ki sen jam ning ba ka jing pentre kam ya ka skim CM Elevate Menteri upentip ki nong wan ya shimbanta halor ki lat ki kabu na ka benta ki nong seng kam la jong halor ki skim ba pher ki ba a jing kershan ban kentiu ha ki kam jong akai perthei karep karyang bat ki wei pat ki benta. Ha kani kasngi layadan langru uba WK Kharbuli Additional Deputy Commissioner West Giant Hills, kakong RC Soklet Registrar Cooperative Societies MD Meghalaya Cooperative Apex Bank, ki officer na katanat cooperation MEGLAM MBMA bat Meghalaya Cooperative Apex Bank bat kiwei. Ngakaliang nga bu kecing kerpat ibarit hakmat jempi baro bapin stiu bah ban ya tristom kenang ba kecing angnot jongi ngaliang sarkar kan long ka bajok ngan ong ipi da pip ai kam yo kuna na chnong ikami bede bandep styo arbnar umdak cipang la ong bale ya breu cipang la ong bale ya tho kita gi excuse bo ai de mban fe ha wanra digir kha kene ke ba pelong yingi baro ki khon samla jungi ki kwa kam sarkar ngan ong ipi ka kam sarkar kalong ga baduna bha agar pa di piang ne bon ngape kilong kimi sdio bha da hikai ki khon ki jungi ba am de ban kwa kam sarkar nama ka ba stom bha ban yo kam sarkar masa ikam sarkari berdustro kejing bon breu nakapor apa setiap jongi meta kala cross ya kala sanlak ka population jongi kali ingin hap dari perkat dah tikam sarkar mulu mula hapo silak ti setang gitu ki betrei stom ki ba minot bah balak ban yo kam sarkar ka kami berang bon pirong uplombar ngimdan kami ngide ban la ban le kam misteri ki kam sna surok kini ki kam tangba ngasio si banong ba da tre ki kon ka kam go bagi tre ki kimi ki pa ong bom don kam don jam ki kon namar ba kim yo kam sarkar nagar pat ya pi long kimi ki long pa ba na du menta syakmat kerpat igi kun kumboong tu ima thabak nang tena sopho amde reban thir sumo we barok ngi thir sumo risniang we barok ngi risniang thir kali 800 ban kamai barok ngi thir 800 habakut barok ngi los tingi de ban trail ka jong ka kam man gapor bio iba ngapor ngila lunch ki scheme go bobonjai ki kenja mission ki ba ban penslori phi ki nong chong chnong jong state ke jongi ban yarap ye phi ya ke jing don kam go ba phi don kam mana ka de last month
Nakaliang Chief Minister Berdon Berom Jongi Konrad K. Sangma đang launch cái scheme của mang ikut ke CM Elevate. Hagan cái scheme ke don ke website kerpa di pi bapin coba bane page ngasnyo ke jing kwa ke jing angnur ke jong pi nang kata ban pengkiu ya ke kam tourism ban pengkiu ban long pi entrepreneur nang kata kadau ya keren man kapor hagijing dei bak ke jing duk kam duk jam ngahi dalade simet nga ong pi ka kam kadang balai ha anrei ka shong happy lada pi smart pisting ban trei ka kam kadang bon ba balai kami kijing wan kertep ki mendera pok state ke jongi kadai na kijing jai tu jongi khod gikti ke jongi kijing yo i ke jonga ki societies ki badon kamtam ki bangayo i de leong ong kwa banjar kerteng don ki societies ki cooperative societies ki bakwa tang ban yo scheme kumba ong iba thaba mane masen mi ki scheme sarkar ari gat gajing rosh bani apply scheme hanre da kut kato scheme nothing is happen kini ege baro ki bangai ngana galeong jonga kerpa de piba haba pio scheme pide ban pendon kam ho pide ban pentre kam ho nang ba gajing angnut nagaliang sarkar kanlong ka job ngani thu pi ngene ga sen ka basaw nga ban long ko memeli ngayo iba kan nek sarkar MDA kalong ka sarkar ka batrei ba tangba kanong no ka kam ka bingi train nagaliang ka government ka jongi bun gibreo apo ka state jongi kisyu persya ba kanong no ka kam ka ba bun gi NGOs bun gi eg bayami sa surok ban persya ya ganek sarkar ngamtip naga egada tinga kerpa ipi kum ginong song jong kastil lan ke jalaga be je jongi habade yakhi snyo bha pej bha kabade namde ke jingaki dami uwai surok yemi lut barok surok kani kablong ga be itna kamla ban poisno chunoro